Kublai vi ki viewers baro kamtame ya ki bahaying kumjuru ki kimi ki pa jongi kna ki ban sa apply la ne ki bala dep apply na ko benta ka admission hapo ka GNV la ne Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test arhajar arpusan ya hakni ke video ngan pensutu biang ye pi hakwe dei bat ka certificate ke ba pi haban upload hakapor ba pile ya ka admission lane hakapor ba pi apply ya ka admission kata ka bade ka certificate hakaba pi haban print out ba dia kani ka certificate phila ban yo lomba ka website jong ka GNV ka bangan sebu apo ka description box ki jonga but ya kani ka certificate pi haban print out hadin ba phila de ban print out sapha sign hasil ya lane ka headmaster jong ka school ka ba ki khun jong phi lane ki ba ying jong phi ki le thadu kata ka bomut haka class 5 te hangne phi hab ru ban pandap yekini ki jingdon kambaro hadin ba phila de ban pandap phi sa upload hapo ka upsal website jong ka GNV te kan sapediang ya gani ka certificate ki jong phi handai lada phi glad ban submit ya gani ka certificate kata kamut can reject ya ka online application form jong ki khun lani ki bahaying ki jong phi lada phi apply na benta ka selection test arjar opsan jong ka class 6 kata ka badi hapo ka school GNV kata ka bumun ngan chu batai long ko depi hagani ka certificate haga lain ka ban kong phi ban pandap ya ka kerteng lani ka khun ki jong phi nangta haga lain ka baar phi ban pandap ya ka school ka ba lani ka khun lani bahaying jong phi kile haga class 5 wanu pendap class 5 tang ba shu pendap tang ya ka kerteng jong ka school nangta hadin ba phila de ban pendap ya ketika kerteng jong ka school ha ka lain ka baar nangta ka lain ka balai phi pendap ya ka kerteng lane ka khun lane ki bahaying ki jong phi ki bamut ban appear ya ka selection test ajar opsan ha ki dakrau lane ki block letters ki bangila bano nangta ka lain ka bas sau pendap ya kerteng jong ukpa jong ikhun jong phi lani bahaying jong phi ha kidak krau hi hang neru phimbit ban pendap dak rit watang khanderu ha kini ki line bala tho block letters nangta mother's name ka kerteng jong kmi jong itai ban sa late ban tho ya ka selection test ha ka line ka basan kaneru in block letters lani ha kidak krau shushu ha ketika line ka ba san pila ban pendap ya ka kerteng jong ki bahaying ki jong phi lani kino ki ba sultanat lani ki ba donjing ade but ito I khna iban sale ya ketika selection test if any lada phikwa ban pendap lada phimkwa ru umlele ya ketika line mo nangta next pada once ka date of birth pendap ya ka date of birth hang tu nangta hangne batho inwards hangne ulain pada pendap da ka khtin hadin ba pila de ban pendap ya ka date of birth lane ka tarik kha pendap saya ka gender lada de shinrang pendap hang tu batho boy lada de gentei pendap tu batho girls transgender temdon I bek tu setai se siliang hang tu badon general OBC SC ST hang tu pade phi ha ban syutik lane lada phimtik ru tho ya kate ka ST namar mengingi de ki scheduled tribes te shu pendap baik ST tho da udak ST kumti kumbala donak te ma nangta nature of disability katom don kam te shubu ngan shubatai lada don I bahaying jong pi lani khun jong pi bomut balai play po GNV lada I duna document te sapendap hang te lada de physically lada de ha kamet kapat ka bapau shawar visually lada de ha kabor yoi hearing kabor yo sngo but percentage of disability sapit naga certificate lada don certificate ka percentage of disability tela dam don I be kumtei kumbakalong Aadhaar number of candidates tikani gadi ka bakong san bha naga banta ki khun lani ki bahaying ki jong phi ki bomut ban le ban pule hapo ka school GNV namta ka classic
jong snem ajar opsan ti ladam pat don adhar number ngan sobha ban kerpat ya phi ki kemi ki kpal ni ki bahaying jong ulane ka khna ka ban select ban tho ya ka selection test sobha ban election no ya u adhar number lada phio lada ki khun lane ki bahaying jong phi ki sha select na ka ban ta ban join ya ka te ka school JNV ha classic te phidon kam ban pen i bat une u Aadhaar card lani pihak ban ra ban verify lung ba u Aadhaar card ru te subha lej no ban shon hadin ba philapi ya kani ka video ko jonga lej no ban shon khanang ba phinyo hashwa ban sayele ya ketika selection test tila dampat don mlele nai pendap eng te henry lada la don Aadhaar card jong ikun jong pil ne bahing jong pi sa pendap hang te next step de lene kawai pade ga joka kabde jong u PAN number of the candidates lene PEN kamut personal education number lene permanent education number of the candidates une dei u ba kong sana do kata kata baru ngange babun na pedeng ki khna school ki jongi khamta me ki bade na ke school nong kodong kimdon ye une u PEN number of the candidates te wanam kuslai wala kataru lada phim padyo yu te u PN nombaru i be kumte mlele ki pediang be namar ba kadi hapo ka state la jong hi henry banyo yu te PN number ngan sabatai pi lada pikwa bantip lada pikwa banyo yu te PN number hakoi pede ka video te nga subha banbu ye ki comments na ni ki jingkali jupi ha ki comment box section kabadon hapo jong kani ka video lada pidon kam bantip kumno banyo yote UPN number te hadin kata sependap ya ke address mobile number ain mobile number jong phi lada pide kmi pa bape kani ka video ain number jong phi khang ba kan pensuk ya ka institution lane ya ka school nangta email address identification mark of candidate hangte identification mark te hidon kamban pendap ya kajing itu ya ikun lane ki bahing jungpi ba mut ban lej ban tho ya ketika selection test na shabar kalong gumne for example subu mentala da ikun jungpi idon din mong idon ye de iba long phla iba la ban shu itu tang ba shu pe na shabar kata ka de identification mark de sapandap hangte ya kata identification mark of the candidate annual income ru pide banto angtu kano phi kamai ha ka shisnam nationality untuk pinpendam Indian religion Christian untuk pendam angka medium of language examination ane language kane gede ga bakongsan te sngobha ye phi ki kimi ki pa ki bade ikasi jointia pin sngobha ban pendam ya kane ka medium of examination da ka tin lajong lane ka bade ka tin khasi wano pendam da ka tin english lane hindi yo le se ki kunju phi kin la ban tho le pendam be da ka tin lajong kata ka bade ka tin khasi nangta sa pendam susu sakine kiwe pade ki box harum haka box ka banungkong ngan pen pulai phi name of the school studied 3 and 4 and studying 5 and village or place piaban pendap ya ka kerteng jong ka school ka ba ikun lani bahing jong phi ilej haka class 3 class 4 mat kumjuru ibandang lej menta usnem haka class 5 pendap ang tola dep thol pa class 3 4 and 5 school location ti piaban pendap ru ya ka school ya ka jaka jong ka school ka don ha rural area ne urban area tilada phim su thu rural area ke di school nong kondong urban area ki di school ki bala don ha ki jaka so te lada pidei ai nagi school nong kondong pin subha ban pendam da ka rural area next month of and year of joining ka tarik ba ki banais name ka ba ikun lani ba yung pi join ha ka class 3 class 4 but class 5 pipi sumaban pendap ikite ki tarik ha ka ba ikun lane ba yung pi join ha ka te ka school month and year of passing next pade piaban pendap ya ka snem ka tarik ladam don tarik pendap tang snem but yo bunai
ba ikun jongpi ipas haka kelas 3 kelas 4 bat kelas 5 pat la bantip namar ba idang don ha ka jingpule idang continue te sunghaban pendap tangi gite name of the block pendap ya ka teng jongka block kabadon ka school jongpi name of the district ya ka district ka ba ka school jongpi ka don dan ka district ka ba pp shong name of the state ka to tip hi state Meghalaya the next pade pihaban sign signature of the candidate hagani ka liang kadiang aba pipe ya video hakaliang kadiang signature of the candidate sumhaban pa sign ya ikun ukun lane kakun lane ki bahing dijongpi ki bamut banle banto ekatika selection test pa sign yang tu de sumhaban kanmau ya ka sign sisin bapil sign yang ni lada pilej ban join ya ketika school JNB lane pilej banto ya ketika school ya ka selection test ru pilej ban kanmau ya kanika signature te sumhaban batai ya ikun lane bahing jongpi ba de ban sign da is simple sign da ka basuk nang ba ila ban kanmau nang ta signature of the parent akan ni kawai kaliang kamon pi haban sign pi kimi ki kepala ni ki bahaying sign da ka basuk hang neru khnang ba pin kan mau ha koi ke singi lada pila don kamban le ban sign ha ka school JNB tedin kata pi haban ra sha u le ne headmaster pi haban pa sign pa seal hang ne batho signature of headmaster with seal ane pi haban pa seal pa sign ya u le ne headmaster jong kata ka school ka ba ikun jong pi delay te hakwe de bukan ka certificate tangkum tahi tela da pidon jingkli e ngakwa ban ong ye pi sung ba ban bu ya kita jingkli po ki comment box section khnang ba nganang ban batai kita jingkli ki jong pi te sai pat ngakarpat la da pidang de ki batmai hapo ka channel bat ki video ki jonga la da pide ki mi ba ki ba hing lane ikna school sung ba ba pin ya share lang ye ne ka video seki weru khnang ba ki tip bat kumju ru ban ya like bat kamtam ban ya subscribe na ko benta kum shibenta ban kershan yanga ban kumjuru pinang yo ya kijing pentip nang ne shakman shushu kumban shupen kan mau hagijing shang ala de ban upload ko ko video ban ngan sabu apo ka description box ke jonga ti subah ban page ya kata ka video ru na do basdang do ban dakut kanang ba ben tip ki gijing don kam ha ko por ba pile ya kan ne ka online application na ko benta gi kunjung pi ki ban salej banto ya ka selection test jong usniam arjar usan hapo ka school JNB tengni khendian banpen kan mau hakbai dei bat ka tarik lani kelas date kata kelas date bapin ha ban apply ya kani ka online application nam ta ki khun ki jongpi ki ban sayale ya ka selection test arjar usan kan dei hadu ka khandu tarik munai ba khandai arajar arpsau te nakamta ban download ya ki admit kan ngansa pentip shepi dani pila aru ban check ya ka official website jong ka JNB manla kapor nang ba pintip te ada phim nangru ngansa yetu ipi ndala penmi ya kan ka admit kan nang ta date of exam kaneru ngala batai ha to ko video declaration of result ru ngala batai te sumhawan page ya to ko video hadu ban nakut nang ba pintip ban nakamta ban le ya ka online application kindiat ban remind you pi ki mi pala ni ki bahiyeng pidon kam ye u Aadhaar card dan Aadhaar number jung kunjung pi lane lada pim padon ru hab ban le ya ka residential certificate ya kan ka residential certificate la ban le long ba ki cyber ki bajan ki jong pi te tangkom tahi hakbai de bat kan ka video te hangtai lada piklik ya ka official website ka ba pin sale ya ka online application pin yu yang te but for important information format of study certificate to be uploaded te piklik hangte pin sayo ya ka tu ka notification la ni ka certificate ka bangan sabu apo ka description box wan ng slide te sa print out sa pandap ikitu gijin don kambaro ki bangala de ban batai pi nangta hadin ba pila le ban pha ye banle ya ka application form ha ki cyber ki jongpi ki bajan ki jongpi la ni phile nang ba ka mobile phone ru kalong te pi ha ban upload ya ka to ka certificate ha ka ni ka official website jong ka JNB titang kata hi kermen ba pila sutu akwa ya di bat ka ni ka jingpen bana te sumba ban shimi ka ni ka bu nang ta khun ki jongpi namar ka ni ka di ka school ka ba kongsan ban ka bom don jinglut
de subha ban sim yang ne ko bu apply no nam tai khun gi jong phi ban lada phidon ye subha ban bu ye ki jingli jong phi po ki comment box ki jonga disasin pan subha ban karpan ye phi subha ban ye share like ban subscribe nagban ta ki jing ban tip ki ban nang wan nang ne shokman tang ka tahi khublei shibun